Sor u. Ngi kren da kaba shai ba ngi don ïa kane ka aiñ de. Ngi don ïa kane ka aiñ ba ngi dei ban check ïa kane ka jingthew tu. Kaba ki leh tu. Ne ïa ban ong. Mynta kum shong noh haba phi leit thied u khaw 1 kilo, phi ai 50 tyngka 1 kilo, ka pisa phi la ai 50 na mynta 1 kilo. Te kata ka dei jingmut jong kane ka department. Dei katba phin da leit thew biang ïa u duna ïa ka 1 kilo. Te mut 10% u la duna. Katno ka la ktah khamtam ïa u baduk masu. Te ka mut kane kan leit ka khubor kaba ki paidbah bun kim tip ba kane ka department ka don, ka kam shym leit treikam la. Ha kine ki snem kiba la dang kam treikam te paidbah ruh ym tip. Phi leit phi ong ai 1 kilo, phi la leit phi la, aïu phim tip pat kane ka jingshah ot khajna tu ka jong phi. Na kaba phi thew umphniang petrol ne, ka cement ne, ka u khaw ne, ki marbam mardih ki jong phi. Ka ksiar. Ka ksiar. Ka ïa baroh ki hap lut ka. Te ngi rah ïa kane ka khubor ba ki paidbah ruh kin, ba ki dup tip lem kane ka department ka aiñ ka don ha ka sorkar. Ha kane ka jingthew tu ne. Te ba ngin create awareness, ba ngin check nadien nangne shakhmat, ba ngi appeal ruh nangne sha ki paidbah hadien ba ki la ïohi. Ba ki dup tip, ki paidbah baroh kawei ka state kin tip ïa kane ki, te mut kin wan shakhmat, lada ki don ki duh duh kiba, ym ong eh, lada ki duh duh kiba ïoh, kim dei ban tieng, kim dei ban sheptieng, ngi don, ki wanrah ïa ka complaint lane ka jingujor sha ngi. Ha ka level jong ki paidbah ruh ki lah ban leit thied na ka dukan u master A 1 kilo, leit phah thew shawei pat, la pyndonkam. Kum ïa kata ruh ki paidbah ki file complaint sha ngi, katkum ka aiñ, ngin shim action ïa ki dukan. Lane ki petrol pump, ne ki dukan duh bilat ne, ki dukan hardware ne, ki dukan kiba dei ki traders, ki dukan, ki jingdie jingthied kiba dei ka jingdonkam ki paidbah man ka sngi. Te ki paidbah ruh ngi donkam ban ïarap ïa ngi ba kin wanrah ïa ka complaints khnang ba ngi lah ban shim action ïa kita ki jingthew tu jong ki ha baroh ka jylla jong ngi baroh kawei. Kata ka dei ka jingmut jong ka